kat bau Blei nang khot yapi kat bau dang keren yapi wan om kyntait yang ni invitation ke jong ka kam kabun ka langkha ka berli kinong trai ki khendiat ka kam shisha kabun kinong trai ki khendiat ma kwa banong ifi ni sngi menta u try u khot yapi but u jisu on to dwai ba kinwan kita kinong trai ha ka langkha kinong ot ya kita ka langkha namar ka la berli u try u khot yapi ni sngi Vin Shakri, haga tuka yeng ka pidan Vin Shakri, haga no ka jaka pidan la pidan ka office, pidan ka yoga hat, pidan ka school, pidan ka no ka benta, pidan haga no ka benta ka abadang ifi. Utrai khot ifi. Ya ka fin long ki Shakri ki jong. Ka ji Shakri kam de tang yeng mani. Ka dai haga jaka baro ka pidan. Haga linti ki sinkin, ki snong, haga nong ba ki nong ret, hang no pidan. Kata ka de ka jaka ka Blei labu ifi. Blei labu ifi kom ka nurse na hospital ni doktor hospital ni kinong tray hospital kata ke jaka ke Blei khot ifi abu ifi school ban hikai praise the lord ni labu ifi kom utau kena school ro ni kom utau bo shai kai ki college ni kom kinong kai ka college ki university Blei khot ifi yang ta ba fin long ki Shakri ki jong Blei ban phla u jisu ka jing em ke jong pi ka dai ban long ke jing em ba ki biru ki pe ki ni u jisu